baro ki bapet ya Good News TV bani priang sobhai phi sashisien chania program jengi hakani kamiet ni dab ka jinkmen bi dan apreng ka jongi I Reverend Daminat Sun iban sam ya khubor na htien ka jom lay bachabang nyo asngo ya khubor ba ipason ai apreng ka jongi ngin sam sha ka we ka jira ka bakirpang ban ai de krabak kharbuli bagi parlok ki jongi ublay ing kurkhuyi phi
jing snova they sabi sha ya jing le baro yo ji so sifat kan long pada try run wan ra yo jing babi kan long hang ta ba ji so trong ka breng yin du na Sesisian pat nga pediang sobhai ngilang baro lingba kani kapor. Bat nga ai kublay na kamta ju ngilang baro haka kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jo utrai ubalong nong penim. Baru nong siuspa ujongi u Jesus Christ. Nga shim ya kani ka kabu ya kaban ai kublay Christmas in advance ya pi. Bat ka yeng ka sem ka jong pi. Haka ba ka jingsuk ka jong ublay. Kan long bat pi bat ya ka ba nginyo ban pediang ya ka jingwan long priu ka jo u ling ba ni ka snem ha pedeng ki jing kurku ki ba mauhi unthe na kam ta jongi ai ku bleiru in advance ya ka snem thamai ban nge ha bangin sapoi ban shim ban ban jam chong nu snem bo thamai ki jing kular ki jong u ki be yai thamai na kam ta jonga ba jong pi ban mangiru ha ka jing dei ka jongi nginang yo ban penjanai shu shu bangin na khamjan ya u ka benta lingkot lingba kani ka por ya ka bangin yo ban pai na kani ka tin ka jo oblay ka dei ka ba kran chapang hi ka jing it ka ba kraw ka jo oblay na ka banta jonga bat na ka banta jong pi ka jing it ka jo oblay na ka banta jongi bat nga so man ong kani ka kubor ka long ka pedeng du jong ka jing alap jong ka gospel kaba ai hanga bat happy ya ke jingkermen ya ke bansawan namar ke jing it ke jo oblay nakamta jongi ki para bangai be it habanga pai shu blay ha ke jing dwai ka ke benta ya ke ba udon ban kren nakamta jonga bat nakamta jong pi ka ne ke benta ya ke ba oblay u yalam mi ke jing mut ke jing berkat bat ka nongrim ke jong ka dei na ka gospel kat kumuyones kala nong ka balai ka dekat ka ba kat nriu ya kata ka benta lingkot haga ka por ya ka bangin yo ban pai lingba ka ni ka tin ka jo oblay habangin New York le se ya ki wei pat ki jat niam haga ni ka perthai lani ki wei pat ki jingai haga perthai don tang ka ni ka wei ka jing shisha ba ka jingai ka jonga bat ka jong pi ha ukris Dei tang hang ta hakaba unong seng jong kata ka jinget. U IT ala ka jong ka jing im. Na ka benta ki banget jauh. Amdan da ka muai pat. Dei u Jesus Christ u bala IT ala ka jong ka jing im na ka benta kita ki basyanya bat ki banget jauh. Amdan da ka muai pat. Amdan da ka wai pat ka jinget ka bakular ya ka jing pen khut ya ki pop ki jong abat ka jong pi lingba ka snam jong uta unong seng lene unong pelong jong kata ka jinget hakawai pat ka kentin ka jinget kristan latei yaka haka jing yap haka jing im haka jing mi pat bat ka jing kular jong ka jing wan biang sa sisin ka jing wan ka ba arsin ka jo utrai u belong nong pen im jongi u Jesus Christ kata ka long ka jing ngai jongi kum ki bangai Kristan bat ki wei pat ka ba ya pher latei ya ka ne ka jing ngai ha ka jing im ha ka jing yap ha ka jing IT bat kum juru ka jing mi pat bat ka jing wan arsin ka jo Dei na marki ke baro ke baule ya kane umdon da ka weipat dei tang kane ya ka ba kane ka tin ka jo ublei ka kren sapang ka dang ka jing it ka ba jeliu ka ba mayan ka jo ublei kane ka dekat na ka gospel kat kum yo nes lai khat riu ngasngo man ong ka long usabi lani ka donut pedeng jong ka bible hi barok ka wei kane ka dekat
Jong ka gospel kat kum uyo anis kalong ka jing sedang jong kata ka jing penim ka jong nga bat ka jong pi bat ya ka percaya bar kowe. Hakan ni ka dekat. Ngila ru ban syem. Lani ngila ban ong, ngila ban yu i ya ka jing it ka jong ubleu kpau ubleu kun bat ubleu men sim makut nak ka benta jong nga bat nak ka benta jong pi. Gospel uyo anis lai kat riu ngan puli ya ka kum bakalong. Ong gani kaktin ke jong ublay, naba ublay uit kata ya kapatay. Katba ula aitino yalaw kun balaka marway. Ba uay ru ubanget ya u. Unom jot syu. Henry ke jungkular kadan hangta. Henry unyo ya ka ya ka jing im ka babam jukot. Lengkot ngin ya pai kum ka jinga slok ya kan dekat. Ong kan dekat naba ublay uit mdai kendian. Uit kata yanga pat ya pi. Kajing it kajong u kabamla ban sutu. Kabamla ban syempang lut. Hakaway pat ka kentin, kajing it kajo ublay kalong kabakraw hado kata-kata. Kajing it jong u nakabenta jong nga bat jong pi. Kalong kabakraw, kalong kabaplenty, dan jing duna kata kajing it. Kata kadai kajing it kajo ublay nakabenta jong nga bat jong pi. Katkum kajing hikai jong kadai kentin kajo ublay. Kajing it kabahado kata-kata. Kaba pela kalong habangi puli ya ka Bible enum syam ya ka waipat ka dekat ka bakran ya ka jing it ka jo ublay haduk ka bakat ni namta ki waipat. Ladangi puli naduk ka kitab Genesis haduk ka bakut ka jong ka kitab jing penpau. Dei tang ha ka ni ka dekat ka bangi yo i ya ka jing kraw jong ka jing it ya ka ba ukwa ban suspa ya ka ba ukwa ban pentemai ya ka ba ukwa ban kring ya ka jing dei kam jan susu yang apa dia fi. Kajing it kajong ublay. Kabakraw hadu kata-kata. Dan jing duna ha kata kajing it. Sibun ki jing duna ha kana pertai. Lakalong ka bam gadi. Lakalong ka kup kesem, lakalong ka ying, lakalong ki weipat ki jing don kam jong ka jing im ka jong ikum ki briu, hanrai habangi pai bat puson syapang kata kajing it kajong ublay dan jing duna. Ngakan mau hakapor bangidang don ha kajing pulih. Hang tay hakal kata. Kat bangang syong ye kakali ngayo i bat ngapai sya kadiang jonga bat ngayo i hang taka jaka kade jaka ke ba kibret ye kinyut. Kadon ke jengki ye kita kinyut ngadang perkat badai umrat lane ukso ha kata jaka. Handrai ka ba penpat do nut anda ba yo i yo we ni kirang ba ha kata jaka ka ba bret nyut. Udang wad ba udang kerat ye kita kinyut. Bat anda bau usyam ya kata plastik ke badan ya ke jingbam usai ya kata plastik bat ke bang ngamla ban perkat ngamla ban mudur bau pelit ya kata plastik bat ya kata ke jingbam ke badan hang tan nak ke jaka ke bajabok tam ngalaban ong usyam bat ubam ya ka bun ki briu kim don laki long ying long sam ki syong ki sa ha ki surok ngalaban ong ya ki basic needs ki jong ki briu umla ki babun hagan ka pertai ka bangingi im don shibun ki jing duna. Henry haba pai pat syapang kata ka jing it ka jong ublay don jing duna ya nuru. La ulong uberius pak tamru kalong markat ju. La kalong ubaduk tam ka pertai ru Henry kata ka jing it ka jong ublay umshim la ino yanu baro markat ju usam ya kata ka jing it. Bat ka ka banga ngajupuson habangi pai sa ka jing ruai sam mo. Kalau nong ka bapra ka dekot ka balai bat ka basaw ka baong yuti kentien haba ga perkat ya ki beneng jong me ka kam ki shenri ati jong me baru benai bat ki klur ki ba melabu ubriu ulong ayu ba meken mau ya u baru khun ubriu uba mewan ban kmi ya u don da ka wei pat ka jubab ka dei tang ka jeng it ka jong u ka ba u upelong kumne yang apa dia fi ki para bangai be it ke jing ublay
Kalong ka ba jeliu bat ka ba mayan hadu kata-kata. Ka bentah ka ba ar. Ijong kene ka dekat ka oi kini kikentin. Kata kat ba ula IT no yalau kon ubalale ayu ubaka marway. U IT ya ukon ubaka balaka marway. The best gift ko bo blay u ay yang ayapi kaday stang kniat sngi ngin sa rake ka Christmas kajing wan kajing u Jesus Christ. Ya ka bo blay u ay yang apa depi. Hakaway pat ka kentin kata kajing eat kajing u blay kam don door. Handre kamut habang ngaong itigi kentin kamut kalong kabatat. Ngimla bantit ya kata kajing eat ya ka spa jangan naga pertai. Nginong mela bantit ya kata kajing eat kajing ublay daki ki kajing don kajing kajongi. Haba keren sepang kata kajing eat ka bam dondor ka bamut nginom la hanrai satang ya ka bangi penteli ban ngi IT ya la kajong kajing bangin yok pediang ya kata kajing eat. Hakini kisngi kajing eat kalong ka balaman kriat bat ka pejak. La kalong haki ying kisam kajongi. La kalong hakajing ya day para brio. Bat haki weipat habangi pai syapang bat keren syapang gajing eat kalong kaba let's see kaba tat do re hakini kisngi pai le bat kmi haki long yeng long sem hakini kisngi habapoi hakajing kentiu kurim kam de shu ngai i hakini kisngi ka commitment kala de ka contract namar bangi kata kajing eat ke badon iwe tang namar bangim num yasu thu jingmut ngi sign no ya ka deal bat ngi pelat no kajing eat kaman kriat agini kesngi henry ke basu tenat bat ka ba ai hanga bat api kajing kermen kalong kata kajing eat ke jo ublay ka bam don dor walar ngi long kat no ru henry day namar kata kajing eat ngi yo pediang ya kajing ia ngi yo pediang ya kajing penim ling ba ukun ujong u Jesus Christ. U sacrifice but u ai the best do na so ban ong na kamata jong nga bat jong pi. Pi kanuksa ngala ban penpau leng ban bu hakane kapor syapang kata ka dor ka bam don dor jong kata ka jing eat ke jong ublay ka jing yat lenti ke jong Abraham. Ublay ukot yu Abraham bat anda bo ula kongu ula yat ya ka lenti jong ka jinget bat ula kurku yu u ya ukut u Isak bat anda bo ula ayu tau kun hadin tangkat to ka nepor pan ublay upan no kay ka upan u Abraham ba u un knya ya la ujong ukun ujong u hagaduan bat ka basno tenat kalong haba uni syakri jo ublay ubriu jo ublay don da komway pat da ka jinget baro usim yala ukun bat upentia haka duan bat haka klemat satang ya ka ba u un penyap ublay pen sangat ka ai ka to kadai ka jing pen pau ya ka ai ka ba ublay un sale na ka mata jonga bat jong pi ulen no u IT the best ya ukun ujong u IT no ya ukun bala kamar way kenang ba manga bat mapi ngin la ban im katu kolong tang ka example katu kolong ka demonstration ya ka ek ba ule ling ba Abraham ba ya ka ek ba un sale ling ba ukun ujong u Jesus Christ na kamta jong apa jong pi kala day yangi ya ka bangin mat ya ka jing bitar ka jong ublay habangi puli na ka city of St. Paul sa ginong room kalong ka banriw kat apulay ka ongkum no kabay nong jang ka pop day ka jing yap henry ka jing IA ka jong ublay ka jing kerku ka jong ublay bat ka jing penim ling ba ukun ujong u Jesus Christ ka penti kenaya nga ba de piya ka pansawan ki para bangay biit ka door jong ka jing it ka jong ublay nginum la ya ka ban kot bor daki jong ka pertai kabenta ka balai ka jing eat ka jo ublay ka ong ka dekot uei ru ubanget ha u un jot shu lada pi pediang yu jisu ka don ka jingkular ba ka jingkular ka long pinumat ya ka jing penjot
Pinomat ka jing bishar hakawai pat ka kentin ka jing it ka jo ublay kaya da yangi. Gum kik pa ngi it yala kikun. Bar habang ngi it yala kikun ki jongi ngi lek kat pala ban ri ban sumar ban pej bha ki parlok ki jongki kaya ke yeng ke jongki ka keren ka khana ka jongki bat kum tar ter namar balai ngi kwa ban yada ya ki ban pelat ya ki nakino kino ki jing sniu jong ka perthai bat nakino kino ki jing kin penchoi lene ki jing upshrip ki jong baman ban pen bakla lene penjot ya ki jing im ki jongki kat no tam ublei na kam ta jongi kum ki khon ki jong u kajing it kajong u kaya da yang ni kat kum ka ni ka khot ka hikai ba we ba ngai yo unum jot su unum jot nang no kanang no kan wan kajing penjot na uhi kala day yang ni ngong ye pi bangingin mat ye kajing bitar ka jong ublay kala day yang ni bangin mat ye kajing bishal ka jong ublay na marke pop ka jong ni henry ngi ango yo u lingba u khon u jong u Jesus Christ kata kajing it ke bamayan bat ke baplah kaya da yang ni kalau dia yang aban kiu halor ke ding pna namar ki pop ke jonga kalau dia pi ya ke banga ban mapi ngin sya bisharu blai namar ke jing le ki baman ke jongi andrengi aingo yo lingba ukun ujong u Jesus Christ u kiu halor ke ding pna klem don kanu ke pop Henry abau kiu hang tu ukit ya kejong kapop kejong na ukit ya kapop kejong pi bat anda abau ukit ya kapop ublay ubahok ubakut uhab ban yeng ban bishar ya kum nong pop dai namar kata kadau imat kejing penim dan da uway pat ublay ubakam kraw ban ya ki para bangai biit ki kun ki belasus pak ngi aingo bangi don yu ni ublay uban pen im yang ngaya pi sacrifice ya laga jong kajing im IT ya laga jong kajing im kenang bangi ngin don biang ya kajing adai badu kaba khaddu jong kani ke benta jong kajing slok ong kani ke dekat henry unyo ya kai ya kajing im kaba bom jukut ong kani ke dekat lalu ngingit ngi pediang yu ong kani ke dekat ngin yo ya ka jing im ka babam jukut hakawai pat ka kentin kata ka jing it ka jo ublay kalong permanent ka jing it ka jo ublay ka bamla syu ban kelah kalong permanent sibun ki hakane ka perthai kilong kita ki bangilaban ong le si kibam don hakya ka perthai hibarakawai amdon haka bakalong permanent ngasep tiang yung isanya hakabor jo ka jing don jing em jungi hakawai ka sngi kata kan sapuut kan saja ngasep tiang yung isanya haka jing kot ka jing khia jong ka met ka jungi hakawai ka sngi ngin sanok temen bangin sayap kiai ke badan hang ni kim don ka jing long ka jong ki ka ban ne junom lane ke bamlong permanent kin sapuut kin saja on sasha tu lane kan sa pra lane kan sa lut andai ke basul tenat kalong habang ipai sya kajing it ke jong ublay kalong ka ban ne bom jukut wei bangai hu ong kani ka tin ke jong ublay unyo ya kajing im ka bom jukut kalong ke ka ba ai men sim yang habang perkat ya ka belasai kalong ke ka ba ai ya ka jingkerman habang perkat ya ka bansawan habang syania hunu blay uba kloy ban len ya la ka jong ka jing im nak benta jonga uba kloy ban IT ya la di habang syania yu ka bansawan ka jonga kalong ka ba pernai i para bangai biit ki kun ki bala suspa ki jong ublay pila bandon hagano ka jaka hagana ka por compare ka jing ya lenti jong ka jing im ka jongi henry ka ka ba ukhot yang aning kong ka ba ukhot ya pi bat yang ilang baro syania au ka proverb ka ong trust in the Lord with all your heart syania au try da ka donut ndai kendiat baro namar mauru baro da ka jing it ka ba baro IT ban pen em yang u khot yang ngi hakane ka janmet
Ukhat ya nga, ukhat ya pi. Bangin don ya kajing ya day ka bajan bat u. Bangin pai siya u. Bangin shanya ho u hakipor baro jong kajing im kajongi. Compare la nang ilabakla. Compare la kajing ya lenti kajongi kalong. Let's say kabam itnat. Hendai kaba u ukhat. Bakajing it kajong u. Langilong katno ru. U up ya kaba ngingin lit pai siya u. Bat lengba habangi pediang ya u kumunong penim kitu kajing kular. Kibala puli nak ni gospel we on this like kat real ngin yo ban mat. Ki para bangai be ki khun kibala suspa ka jong blai. Lingba ini jing slok ibal lengkot hangani ka por. Ngit skemmat ngaduai. Ba ublai un pen themai yanga. Un pen themai yangi. Bat ngit skem habangin sayo ban pediang ya ka jong walong briu ka jong ustang katu ka ni por ka Christmas. Ngit skem dah kabangi ni IT yala ka jong ke jing im ngi pen pai ya ka return gift ka jong ni dah ka ni ka dot note bat dah ka jing im ka jong ni manong kumaong no rai sim sim jing im jong atrai tu sim rap banyat ka lenti kim kisngi jong barok par nam ka jong me ngin yai penyar ublai un kerku naga benta ka buram ka jong u amen tong ini duai ngi aingu yeme ko kanrat lingba kani ka por bat lingba kani ka klimat ya ka bangi layo sngow ya ka tien ka jong me ka bayai khot ya nga ka bayai khot ya ngi bakat nu ka kraw ka jing it ka jong me na kamta jongi compare le se ka nu ngi long ka ba kumno hanrai ka ba me khot ya ngi ka long bangin wan sajan jong me in IT ya la ka jong ka jing im baling ba ka jing sat jong ka snam ka jong khun jong me uji su Kris an pen themai pat ya nga an pen themai pat yang ni kerku ya kene ka por kerku ya kene ka kubor ko kanrat ngit scam yanur me kren bar ngit scam habaki ki pai sheme daga download baro me pediang ya ki kumba me map kumba me pelat kumba me thau thmai ya utu bale kam sneu halor ka ding pna wat hakaba kuddu jong ka jeng im ka jong uru kanrat mangiru ngidon hang ne kum kinong pop anrai ngi pai sheme daga donot baro namar ngi suthok badala di ngimla ban pen im yala di ngidon kam ya me kum unong pen im ngidon kam ya ka jing sat jong ka tagasnam ka bakut ka balong ka jong mehi namar kata ngi IT yala di hame gerku namar kata ko konrat ya ka jing im ka jongi pen thmai yangi haka kerteng ka jong me ko konrat ngi wan ban ngi ngit scam bangin mat ya ka jing pelat ka jing pen khia ka jing thau thmai namar ngi dem ngi pan ngi kerpat kini baro haka kerteng ka jong trai belong nong pen im ba nong suspa ujong Jesus Christ menta ba halak rata amen